khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie na ka shnong Mawkhan, Upper Shillong, ka la ong ba bun ki MLA ha kine ki phew snem, haba ki wan ha ka shnong jong ki, ki wan da ka kali kaba jrong, kaba kynjang, khnang ban ym sngewthuh ïa ka jingsniew jong ka surok, hynrei mynta ka la paw ka jingsngewkmen ba naduh ba long MLA u Bah Hamlet Dohling, ka surok ka la bha. Ïa kine ki kyntien, kane ka longkmie ka la pynpaw da ka jingrhem ka mynsiem haba ka ai jingkren ha ka jingïalang ban plie ka surok Dewbilat da u MLA barim ka Mylliem constituency u Bah Hamlet Dohling ha ka shnong Mawkhan, ban pynpoi sha shnong Rangbihbih, kaba jrong kumba 600 meter ha ka jingmang pisa kaba 50 lak tyngka na ka skim PMKKY na ophis BDO Mylliem Block, East Khasi Hills District. Wat hapdeng u slap uba jur, hynrei ïa kane ka surok la lah ban plie da ka jingsakhi lang ki riew rangbah, ki longkmie jong kane ka shnong, kaba la long mynta ka sngi ka 7 tarik u Naitung 2023. Ïa kane ka surok Dewbilat la shna da kaba siang lang bad ka plastik ba kan skhem ban long ruh ban ñiah kali, khnang ba ki paidbah kin ïoh ban pyndonkam ban kit jingkit haba leit rep leit riang sha ki jaka lum. Ngi sngew ba ngim lah ban ñiew ïa kata ka jingïeng kiba mynshuwa i long kum i minister, i long i MLA. Hynrei tang ki rit ki sniam ki trei kane ka kam na ka bynta ka imlang ka sahlang jong u paidbah. Ym tang kum ka constituency, hynrei baroh kawei hi. Hynrei kumba i don ha ka kam, ngi ïoh ei u soh uba la soh. Naduh ka surok na Ñiewmer shaduh shini shnong, ka jingjuh, ka jinglhung, ka jinglheng, kaba wat la ka bai kali ruh ki hap pynkyntiew kiba ïa don kali. Dei tang na ka bynta ka jingsniew ka surok. Te nangta sa kawei, katba kiba long pat ha kata ka jinglong minister da ki phew snem, kaei pat kiba don wanrah? Ki la dei ki wan shane sha shnong ki wanrah ka kali kaba jrong ka taïew. Namar ban lum kynduh ha kata ka surok. Hynrei kumba phi ïoh ei ko nongshong shnong ki, mar ïa long minister i Bah Hamlet, ka long kum ïa kumba ka long ka lynti leit ka lynti wan, ka suk ka saiñ. Ka ïing jong kaba ngam lah eh ban pliah. Ka por u Bah Pynshai u la thaw. Hynrei ngi ïoh ban ïa rieh slap, ngi ïoh ban ïa pyndonkam, ngi ïoh ban long jaber, ngi long ha surok. Hynrei kumba ïoh ei mynta ngim lah ban ïeng. Mar ïa long ma i san snem mynta, la phylla na dong sha dong. Naduh ka ïing dorbar, kane ka surok kaba leit shatai, i kaba leit lum man la sngi, shu tang ha ka ud, shu tang ha ka lynjar. Hynrei mynta ka la sniew lut. Ngi ïoh ei mynta une u 2023. Wat phi ïoh beiñ ïa i Bah Hamlet. Hynrei i trei ïa ka kam kumba ïa nang ei sha shisha mynta. To ngan kren tang kum u bahaïing, ym dei shuh kum i minister namar ba ki la pynlong da kiwei ki minister. Te haduh ka nam ka jingthei kan ym kut. Ba phi dang long kum u khynnah, phi dang long kum u khun jong nga hi. Phin nang trei pat lane shakhmat, ynda kut ka tak san snem. Mynta ei kin pashat kti, ei kin pashat mawria. Hynrei lane shakhmat, wat la nga nga tharai ngam lah shuh ba ngan ïeng kumne ruh. Ka nam ka burom ka jong phi kan ym kut ïa ka constituency ka jong phi, khamtam ïa ka shnong Mawkhan. Ba ka la long kumne, ba ka long mynta. Haduh, khublei shibun, tang da kine ki kyntien. To ïa im ki mynsiem, lada haduh i shah kren beiñ kan ïa mynta, ka long snem kaba mynta dang sdang kine ki lai ki saw ki bnai ki lai. Haduh, lane shakhmat kin sngewthuh ki paidbah nongshong shnong mano ban rah ïa kane ka surok. Long MDC ruh ym nang ei, long MLA ruh ym nang ei, ka surok Mawkhan katei. Ruh ym pait. Kiba la leh mynshuwa mynshuwa te, ka jingshad ka don, ka jingtei ka don. Kam leh sa mo cho. Hap ban ïa repair, hap ban ïa shna. Hynrei mynta nga la ïoh ei ha kine ki sngi kiba jop mynta tang lai saw ki bnai. Ïa kaba trei shimiet ïoh ei. Ka kam kaba nga la trei shitom ha ka por ba nga long MLA ma nga. Mo, baroh phi ïa kynmaw kaba ong Myllut mynta. Naduh ka 2018, ka surok ban ïaid na Ñiewmer sha Mawkhan ka la duh bad la bat. Ba bun paidbah ki la ud ki la nam, ka kit ka bah ka la thut, ka ïa ki ïeng ka la thut. Hynrei nga la pynïoh 1 klur ban shna ïa ka surok na Ñiewmer haduh hapoh Mawkhan. Te bad ki dong ki shnat jong Mawkhan ruh ki dei kiba la bun. Ban ai surok PWD ruh um lah than. Mo, namar ka Mylliem constituency ka la heh, ban ai surok PWD ruh um lah shuh, ka la bun bad ka jinglut. Te ïa kane ka dong bad ka bynta ban leit shatai shapoh Arangbibi, ka dei ka skim kaba nga ïoh kyrpang na ka liang jong ka PMKKY. Kaba lyngngoh kaba jong ka phi mo. Barabor ïoh surok na ka PWD. Te hangne Mawkhan pat de phi ïoh ka surok na ka skim PMKKY. Bad ka rukom shna ïa kane ka surok ruh ka dei ban shna da ka develop bad kaba la khleh lang ruh bad ka plastic. Bad ka plastic cell. Bad ka rukom long ïa kane ka surok nga tharai kane hap bha. Bad kane ka jinglong ka mariang sngi mo kaba slap kumne. Te jingshisha ka smiet ïa kane ka surok ka dei kumba 84 lak. Ha ka jingdrong kaba 1 kilometer tam. Te sngewsih ba kim ïoh sanction baroh khoit baroh 80 lak. Hynrei ngi ïoh tang shibar shiteng, tang 40 lak. Ngi ïoh ïa kane ka pisa ban shna ïa kane ka surok. Te bad ïa ki bynta kaba sah ngin sa ïa buh dien pat de, ngam tip lah ne ym lah, ngin sa ïa peit. Hynrei lyngba kane ka 40 lak la shna ïa kane ka surok ban leit shatai shapoh Arangbibi, ka jingdrong kaba long kumba 600 meter. Bad phin ïa peit ka surok ka long kaba itynnad, kaba iskhem, bad kaba hap dur bha bad ka jingdon jingdon jong kane ka mariang. Te nga skhem phi ka shong baroh khoit, nga ka long ka jingmyntoi namar ka jong phi. Namar ba kat ki kam hi ba nga trei nga jong barabor hi mo. Kam dei ka kam ba trei mynta lashai lajah. Ki kam hi ba nga trei ma nga pateng la pateng kin sakhi ïa ki kam kiba la trei na ka bit ka biang jong ka shnong ka jong phi hi. Ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong ba sa mynta pass kane ka surok ruh ngin plie biang ha ka kyrteng jong ngi, ka dei kaei kaei ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi baroh ki nongshong shnong bad U Blei nongkyrkhu kyrdoh ïa ngi, nongai ïa ngi ka jingkoit jingkhiah bad nang lah ban trei bha shuh shuh nangne shakhmat bad na ka bynta ki kam kiba ma i thmu kan long kaba barabor, kaba ïaid beit, kaba ïaid ryntih katkum ka jingdonkam ka jong ngi ki paidbah.